plie ka NPYF Lyngkyrdem Unit ïa ka jingai jinghikai ei ka free tuition na ka bynta ki khynnah kiba shong ha ka kyrdan klas 10 ha ki artylli ki subject, kata ha ka subject Mathematics bad Science. Kumta ha kane ka sngi la wan ban plie bad ai jingmut bad lamphrang ïa kane ka program da ka jingdon ryngkat u Working President ka NPYF Block, Bah Lewis Khongthaw, kumjuh u Secretary Bah Balam Kupar Thabah, ha ryngkat ki nongïalam jong ka NPYF Lyngkyrdem Unit, ki nonghikai bad ki khynnah na ki skul bapher bapher. Ka tuition kan sdang regular naduh lashai ka sngi, kata ka 3 tarik u June 2025, naduh ka por 4 baje janmiet ha Khatrablang Higher Secondary School Lyngkyrdem, pynshai u Chairman Damelam Phangki Mawroh. Na ka liang u Working President Bah Lewis Khongthaw u pynpaw ba kane ka dei ka kam kaba la synñiang da u local MLA jong ngi, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Shri Prestone Tynsong, ha kaba ka NPYF Block mynta ka la ïoh ban sanction kumba saw tylli ki area, kum ban shu kdew ki bynta ki long ha Pynursla, Lyngkyrdem, Pongtung bad Nongshken. U la kyntu ruh ba dei ban trei shitom ban shim ruh kum ka lad ban kyntiew stet ïa ka jingnang jingstad bad ruh kum ka lad ban ai jingïarap khamtam ïa ki baduk ki bym shym ïoh lad ban leit tuition da kaba siew pisa. Shuh shuh ruh u la bynrap ba dei ban poi tista sha ka tuition, ym ban pynsura kai ïa ka por lane ban shu pynlong jingïakynduh paralok tang ban ïoh mih na ïing. Kane ka tuition dei kaba la pynlong da ka NPYF Pynursla Block, na Pynursla, ha ryngkat ka jingtreilang bad ka NPYF na Lyngkyrdem Unit. Te kane ka tuition dei ka free tuition na bynta jong ki khynnah klas 10, ka subject jong ka Science bad ka Maths. Te shuwa ban sdang ïa kane ka tuition, mynta ka sngi dei tang ka jingplie, dei ka orientation, ka ban pynithuh ïa phi, ïa ki nonghikai. Te hynne don lang ki nonghikai arngut, i Sir Sensha Lembah mo, bad i Miss Vini Kajrwa. Te naduh lashai ka sngi yn sdang kane ka tuition. Te mynta, kane ka por yn ai iwei na ki rangbah jong ngi, iba dei working president jong ka NPYF Block Nongkhih, yn ai shi kyntien ar kyntien haba ïadei bad kane ka tuition. Kane ka tuition jong ngi ha kane ka Lyngkyrdem kaba lah ban ai jingshakri ïa ki shnong ki markham. Nyngkong eh ai nguh ïa U Blei ba la sumar ïa ngi, la ai ka met ka phad koit ba khiah ba ngin lah ban ïa trun la ki jong ki kam ki jam, ngin lah ban ïa wan pyndep la ki jong ki kamram kum ki khynnah skul. Bad ha kajuh ka por ngin lah ban ïa lum lang hangne ban ïa sakhi lang bad ban ïa shim lang ïa kata ka sngi kum ka sngi ka jingsdang ïa ka free tuition kaba la organize, kaba la pynïaid, kane ban pynbeit pynbiang ïa ka NPYF Pynursla Block ryngkat bad ki nongïalam NPYF nangne napoh Ïewduh bad na Laitlyngkot. Te ha ka kyrteng jong u President bym lah ban wan ka daw jingshitom ba ïeng sem. Te Secretary ba don lang hangne, Bah Balam, ma nga kum u working president, nangta ryngkat lang bad Bah Rabok Tynsong, ba jingshisha la dei ban wan met mynta ka sngi hangne, tangba na ka daw ban da khlaiñ, ym lah ban wan. Te jingshisha na ka daw jong ba mynta ba ngi la mutdur ba don ba wan president bad Bah Ra, ngi la shim ïa kane ka bynta namar ba phone ba ym lait. Te ma nga kum u working president bad i secretary nga wan. Ha kane ka sngi nyngkong eh long kwah ban ai khublei kyrpang ïa kine ki nongpynbeit pynbiang kam jong NPYF nangne napoh Ïewduh bad na Laitlyngkot. Nangta ma phi ki nonghikai arngut ma ban shim ïa kane ka bynta ban hikai tuition. Khynnah sha ba markham, trai mynta sngi te don tang nangne shnong ma. Ne don lang, don lang bad kiba markhap jong kane ka shnong ka kren. Te khublei kyrpang ïa phi nonghikai, ba skhem ba kane ka sienjam ba ngi la shim. ban pynïaid pynlong kane ka free tuition kan long kaba seisoh, kaba jop bad kaba ïoh jingmyntoi lyngba ka jingai ma phi ka bor ka buit bad ka jingtip ka jong phi, phi don ban hikai na ka bynta kine ki khynnah skul. Kane ka jingbuh ïa kane ka free tuition ka long ïa mynshem snem haba ma ngi ngi ïa pynlong ïa kane ka free tuition, ngi pynlong hangtei hapoh Pynursla. Te mynta ka ïaid shakhmat. Te ka jingbuh hangtei ha Pynursla ka ai jingmyntoi shibun ïa ki khynnah skul, khamtam kita kiba ym don lad ne ym snem ban siew da ka pisa ban leit phah tuition ha ki jaka ba hap ban siew. Te ka don ka jingkut bad ki khynnah ba marjan, khamtam ki shnong kiba kham pajih mo, ba kim lah ban wan mo, ka leit ka wan long kat kata ka jinglut jong ki bad ka por ban kata. Te dei na kata ka daw kane ka jingïasyllok, ka jingïamir jingmut ha ryngkat ka jingai mynsiem, lane ka jingai bor, ka bor kaba ha khmat eh ba ma ngi ïoh na u MLA jong ngi, u la pynshlur bad u la ai jingbit ïa ngi, bad u la ai ka jingkyrshan ba ngin plie shuh ïa ki branch ha ki katto katne ki jaka, khnang ba kan pynsuk ïa kito ki khynnah. Namar u ong katba nga dang don ha ka shuki, katba nga dang don ban shakri ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ ka jong ngi, ka thaiñ Pynursla constituency hi, ngin leh beit katba don ka lad. Ngi la ïohi ïa ki schemes bapher bapher kiba dei na ka liang ka sorkar ne na ka liang jong u shimet ba kloi ban ai kum kine ki bynta kaba ai kino kino ki lad ban ai ki kynja jingshakri na ka bynta ba la dei ïa ki rangbah, dei ki khynnah skul. Te dei na kata ka daw ba ngi la pynlong ïa kine ki, ngi la pynïar shuh ïa kine ki jingshakri jong ngi hangne ha Longkyrdem, nangta ha Nongshken bad ha Pongtung. Sa lai ki jaka nalor ka Pynursla kaba la ïaid naduh mynshem snem haduh mynta. Te kane ka jingai jong ngi kane ka free tuition, khamtam kyrpang ïa ki khynnah rit mo, nga pynpaw ïa phi iwei pa iwei, kine ki khynnah skul kiba la kloi ban shim ïa ka bynta ban shaniah halor kane ka jingpynïaid jong kine ki nongïalam, khamtam nangne na poh Ïewduh bad na Laitlyting. Ba kane ka jingai kane ka free tuition ka long ban ai jingïarap na ka bynta kito kiba, namar kito kiba don pisa barabor ki shait beh sha kito ki jaka kiba siew mo. Khein ba kim don jingeh, hynrei na ka bynta jong phi ngi plie khnang kane ka lad ka lynti ba phin shim ïa kane ka kabu ban wat la phin lah ban siew tuition, hynrei ka don kaba na ka liang jong ngi ngi pyrshang ban synñiang lyngba kane ka jingai ïa kane ka free tuition. Te ki khynnah sngewbha ban shim khia ïa kane, sngewbha ban wat shim ïa kane ba ka dei kaba long ba shu ïoh ei, ngin shu leh katba mon. Hynrei kynmaw ba kine ki nonghikai kiba don hangne ki shim ïa ka por jong ki, ki shim ïa ka jingkitkhlieh bad ki don kata ka jingkitkhlieh kumno ban pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi ïa pep kha kha kan long kaba jynjar na ka bynta jong ki ban bteng shibteng. Lada phi ïa leh sting, phim ïa trei shitom ban leh ïa ki homework lane ban ïoh ban pule sha ïing ïa kaei kaba la dep hikai. Nalor ba phi la ïoh na skul, nga sngew phi don bok ba ïoh sa ka jinghikai extra na kane ka free tuition. Nga sngew ban kyrpad ïa phi ba phin shim khia, shim ïa kane ka lad, ïa kane ka kabu, ba kane ka jingwan jong phi sha ka free tuition kan pynïoh jingmyntoi ïa phi. Lehse phim lah ban ïoh 100% kumba ïoh ha skul mo. Hynrei kane ka dei ka lynti kaba ma phi phi lah ban ïathuh ïa ka jingeh jong phi. Khamtam hapoh skul lehse la dep ka long ba eh, lehse ban shu bud shu bud leh, bteng shu bteng leh. So ban ong kane ka dei ka lad ka kabu ïa mynta jong phi, ba phin bad ki nonghikai ba don hangne ruh kiba da ka mon sngewbha ki kloi ban ïarap. Te sngewbha shim khia bad ba kane ka free tuition kaba ngi pynlong ha kane ka jaka, kito baroh ki khynnah kin ïoh ka jingmyntoi bad ngi ngeit skhem, ngi kyrmen skhem ruh ba ka result kaba ma ki ynda ki la ïa dep ïa ka exam kin sa pass, kin sa pass bha. Te la bun ïa ki khynnah kiba na skul la jong. Kine dei ki khynnah kiba na skul suda. Tang lai noh kine lai na pok Seng Khasi. Dei ne? Mo, Seng Khasi. To, ta ka tuition sdang ka lashai. Sa hikai ma nga bad Miss Saitoi, lashai dalam. Wan te wan sha tuition. Te namar ba, nder ba ong ba shu free tuition, tu mut long ba ong ba phin shu wan da pynban, ne? Tang ba kane dei kaei lyngba jingtip jong i principal jong phi, ne? Tu sister la don mynta sngi, ne? Lada phi pep phi palat na ka jingbuh jong i, tu mut ngi la report noh sha ka principal, shu Seng Khasi la report, ne? Ba uta khynnah jong phi ba tuition ne tang ba duna pat ka jong ka tuition, ne? Te don te teng phi na ïing ong phi la mih. Ine, katba shane don. Lada don kine pat pat kiba complain ba u kumno na ïing jong nga la mih. Ine, tang ba i pat la don register la even ai direct sha u principal jong phi. Ine, sha u principal Khatrablang, ine, la principal Khasi. Ine, te wan ne. Namar ba kumba la nang i nga lei ba hikai ne. Bun khynnah duna. Ine, wat ka computer tang basic. Ine, nga ne hikai computer. Ya, tang basic ruh bun khynnah kiba kham duna, te ne, computer lei kaba suk, tang ba long tang basic te. Te ne, jingkhei lei khamtam, peit kumta triko, ne, shu, kata long shu thoh, khlem don jingmut, te ne, kaba phin don ngi te shu. Te mynta nga hikai ïa phi bilek, sngewtynnat namar bilek nga la hikai ïa phi ne. Te la ithuh khynnah, kino kiba stad, kino kiba duna, kino kiba jituh, te ne. Te kwah jingshah la ïakren ïa phi man ka por ba shu leit tuition ne em, shu leit tuition ong, don khynnah ban leit, leit rem 300 ong, 400, te ne. Te mynta la wanrah ïa da ka free tuition. Ya, ka free tuition kaba feel free beit, te ne. Namar bilek, la hi kylli nder ba long ha class, te ne, nga beh ïa ka course, te ne. Te kumta ka tuition pat, ba taban ni 10 sien ïa ka tuition ruh, la bin leh, te ne. Uta u 3 mih noh, u 4 mih noh, la bin ong, te ne. Namar ba bilek, kane dei ka free tuition, te ne. Dei ka free tuition kaba phi lah bin kylli 10 sien ïa ka tuition. Biang ha skul pat, kylli 10 sien ka tuition la thait noh. Bilek namar ka course la sah shadien, te ne. Te mynta pat tuition mynta dei tang ka problem jong phi, namar bilek, wanrah problem phi man ka sngi. Sngewtynnat da wanrah problem phi. Te ne, uta mih bilek mynta, uta mih bilek mynta, te ne. Mynta jong phi hapoh Seng Khasi ruh phi te nga sngewthuh ha, te ne. Te nga mynta wan mynta bin leh noh bin shim tuition ïa phi khnang bin kham tip bniah phi, te ne. Shaphang bilek mih kumta, bilek mih kumta, te ne. Te tang kumta hi. Te leh bin wan tuition, ya. Te kiba ka por ka ïun sa batai, sa baje mo. Ka por kut sa batai, sa buh, ka por. Kaba dei jingkheiñ lashai, ka routine jong phi, ka jingkheiñ ka saian, ya, sa batai phi, ma sa pynbeit, lashai sa batai phi, ya. Kaba naduh lashai sa wan, sa baje, tuition, ya. Te la bin shim ma nga, la bin shim ma miss. Ya, tang kumta. Te shu rangbah jong ka PYF napoh block. Te ki miss napoh ka Khatrablang kiba don lang pyrshah, baroh ki miss ki hikai, ki hikai. Te ki volunteer don la ïoh. Bun ki jingkren na i babu, ba dei working president. La ïa national ki sir, sir, ki bun ki mat kiba ïadei bad tuition, kumno kin ïaleh, kin shim khih. Te na ka jong nga direct ngi shu kyntu ïa phi ban ïa shim khih, ïa minot ïa ka system. Shim ba kane dei ka lad kaba pynkhie bad pynjingtip ka jingsngewthuh kaei kaba ki hikai lah bad ki. Te tang kita hi. Praise the Lord.